jaya pi kumni pi pha siti jing kemen ngadang ap na pi da jing snow si pi pha siti jing shishang qua tiếp ba lay cùng nê pi long yết ngas ngô sia ngas ngô kiến đi ka e ba la ja ngas ngô tiếng shisha ngak qua tiếp ka jing shisha ngan wat ka jing shisha jing e jongi kanom kela nianga visno tu bakla ba ingan wat ka jing shisha